program kaba la pynlong da ka ïing seng kynthei ka dei kaba la pynïaid da ka tnat treikam Temperance. Kumba la ïohsngew mynne, kane ka Temperance ka dei ka ktien phareng, ka Temperance ka wan na ka ktien temperate. Temperate ka mut antad, leh adkar, leh antad ïa kino kino ki kam baroh. Ngim dei ban leh kurmur, ngim dei ban leh palat pur, ka mut leh antad. Bad ka jingthmu jong kane ka Temperance Committee ka long ba ki longkmie kin long ki nonghikai ha ki imlang sahlang, kin long ki nonghikai ha ka shnong ka thaw, kin long ki nonghikai ha ka balang. Ka jinghikai ka jong ki ka long ba ki briew kin im antad, ba ki briew kin nang ban im ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingthmu jong kane ka tnat treikam. Te ha kane ka por ka bynta ka ma kwah ban buh hapdeng jong ngi ka long, ngan buh da ka topic, kata ka long, to bsa bad to hikai. To bsa bad to hikai ïa ki. Phi kum ki longkmie, to hikai bad to bsa ïa ki khun ki jong phi ha ki balang, ha ki district kaba phi don. Bad ïa ka bynta na ka ktien ka jong U Blei nga la sot shibun. Bad ka bynta kaba nga buh kum ka nongrim kaba khmat eh ka long na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20, ki ktien kumne. Leit hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi. Kata ka long ka nongrim kaba nga la buh ha kane ka por. To hikai bad to bsa ïa ki ka long ka bynta lane ka long ka commission, ka hukum kaba U Jisu bad U Trai jong ngi u la hikai ïa ngi, u la hukum ïa ki synran ki jong u, ïa ki briew ki jong u naduh hyndai hyndai. Te ngin phai sha ka por ka jong U Jisu, U Jisu u kren lai sien ha u Petros, u kylli lai sien ha u Petros. Ha ka jingmihpaw kaba lai ka jong u hadien ba u la ïap, U Jisu u mihpaw lai sien ha ki synran, bad ha ka jingïathuhpaw kaba lai ka jong u, hadien ba ki la ïa dep bam ja step, u la ong ïa u Simon, Ko Simon u khun u Jona, me kham ïeit ma me ban ïa kine? U Simon pat da ka jingshlur bad da ka jingsngew sarong u ong, Hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Bad U Jisu u la ong biang sa shisien, Hato me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U Petros hangne ruh khlem pat da pyrkhat u jubab, Hooid ko Trai, me tip ba nga. Bad U Jisu u kylli ïa u ha kaba lai sien, sa shisien pat u kylli, Ko Petros khun u Jona, hato me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Petros ha kata kaba lai u la sngewthuh ïa ka jingthmu bad ïa ka jingmut ka jong U Jisu, bad u la sngewsih. Petros u la sngewsih, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Petros u la sngewsih naba u la kylli kaba lai sien ïa u. Petros u la sngewsih. Bad hangne u Petros u la pynrit ïa ka sur. U la pynjem, u la sngewthuh ïa lade ïa ka jinglong ka jong u bad ïa ka jingthmu ka jong U Jisu. Petros u la jubab da ka ktien kaba jem. Ong, Ko Trai, me tip. Ko Trai, me tip ïa kiei kiei baroh. Bad me tip ba nga ïeit ïa me. Bad hadien ba U Jisu u la ïohsngew ïa kine ki jubab jong u Petros, U Jisu u ong ïa u Petros, To bsa ïa ki langbrot. Ka hukum kaba U Jisu u ai ïa u Petros ka long, To bsa ïa ki langbrot. Hangne lai sien U Jisu u kylli ïa u Petros ban pynskhem ïa ka jinglong synran ka jong u. Haduh katno ïa u Petros u skhem ka jinglong synran ka jong u. Bad u ai ruh ïa ka hukum lane ïa ka kam kaba u dei ban leh, kata ka long ban bsa, ban hikai ïa ki khun langbrot ki jong U Trai jong u Jisu Khrist. Kumjuh ruh U Jisu ha ka por ba u hikai ïa ki 5000 ngut, ki 5000 ngut ki bud ban sngap ïa ka jinghikai ka jong U Jisu. Ki synran ki jong U Jisu hadien ba U Jisu u la hikai, ka por ka sngi ka la nang sep, ka sngi ka la nang ïaid, bad ka sngi ka la sdang ban sep. Uwei na ki synran u la ong, Ko Trai, to ngin ïa pyllait noh ïa kine ki paidbah ba kin leit wad bam namar ki la thngan. U Jisu u ong ïa ki, To ai ma phi ha ki ban bam. U Jisu u ong ïa u Petros, To bsa ïa ki. Bad ïa kine ki synran ha kane ka por ba ki 5000 ki donkam ïa ki jingbam pat u ong, to ai ma phi ha ki ban bam. U ong ïa ki synran ba ki dei ban ai jingbam ïa kita ki 5000 ngut. Bad kumjuh ruh U Trai uba la Blei u la ong ruh ïa u Moses ha ka por ba u Moses u ïalam ïa ki khun Israel. Ynda la poi ha ri khlaw, khamtam ha ka por ba la poi ha kane ka duriaw kaba saw, ki paidbah ki lynñiar. Namar ki paidbah ki lynñiar, ki paidbah ki pyneh. U Petros u la khñium sha u, u Moses u la khñium sha U Blei. Moses u la kyrpad sha U Blei. Te hynrei U Blei u la kren ïa u Moses, balei me lynñiar ïa nga? Balei me lynñiar ïa nga? To ong ïa kine ki paidbah ba kin nang ïaid. Mut U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ong ma ngi. Um dei U Blei un ong direct ïa ki paidbah. Hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin bsa ma ngi ïa kine ki paidbah. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ai ma ngi ïa ki jingbam ha kine ki paidbah. Bad U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kren ma ngi ha kine ki paidbah kum ki longkmie, kum ki nongshah raij. Bad kane ka long ka bynta kaba nga ïohi ha kane ka district ka jong ngi, ngi la jan klet. Ngi la sdang ban klet ban hikai ïa ki briew. Ki longkmie, ki longkpa, naduh ki nongïalam balang, ki nongshah rai balang, ngi klet ïa kane ka bynta. Bun na ngi ngi hun haba ngi ïohi ba ki khun samla ki jong ngi, haba ngi ïohi ba ki khun ki jong ngi, ngi ïaid bakla. Bun na ngi ngi hun bad ngim nud ban ong ei ei. Ki kmie ki ïohi ïa ki jingïaid bakla jong ki kpa, te ki nud ban sngap. Kim nud ban kren ei ei. Ki kmie ki kpa ki ïohi ïa ki jingïaid bakla jong ki khun, hynrei kim nud ban ong, kim nud ban kren. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi hangne. Ngi la ïoh ïa ka jingïaroh shibun mynne, na i Kong S Mawlong ngi la ïoh ïa ka jingïaroh mo ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ha ka jingïohi jong ki na jngai, ngi long ki briew kiba bha. Ngi long ki briew kiba shisur. Ngi long ki briew kiba don akor. Ngi long ki briew kiba don burom. Ngi long ki briew kiba ri ïa la ka jong ka ïing ka sem. Bad kaba nga kwah ba ngin pyrkhat pat, hato ka ïadei ne em kine ki khubor kaba ki briew ki ïohi, ki briew ki pyrkhat shaphang jong ngi bad ka jinglong jingman ka jong ngi kaba man ka sngi? Hato ngi long ne em kiba hikai ha ki ïing ki sem? Hato ngi long ne em kiba hikai ha ki shnong ki thaw? Hato ngi long ne em kiba hikai ha ki balang? Bad U Blei u kwah ïa ngi ban long ki nonghikai. Ngam tip ïa ka jingsngew, ka jingïadei ka jong kane ka district ka jong ngi bad ka ïing ka jong ngi. Ki ïeit bha ïa ngi. Bad nga ha kane ka temperance ruh shi rukom nga sngew lehraiñ ban ïa ïeng ryngkat mo. Mynnin ruh u khmun ju, khmun Imbi wan hikai. Ita wa ga kynse ju, han kynse. Ita phi ei la dimba. Ka mut tat ka ïing Imbi. Ngam tip kane ka dei ka jingïatyngkhuh ryngkat lane ka jingïeit ka jong phi ïa ngi. Hynrei nga sngew kmen bad nga sngew sarong pat ba kiba ha ïing ha sem jong ngi kin long ki nonghikai. Kin long ki nonghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga ha kane ka por nga sngewtynnat, nga sngewkmen ba ngi kum ka ïing ngi ïoh ka bynta ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ban hikai kiei kiei kiba bha haba ïadei bad ka imlang sahlang. U Jisu u kwah ïa ngi ban bsa. U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin leh ei ei ha kane ka pyrthei. Ba ngin rah ïa la ki jong ki kti, ban kner ïa la ki jong ki kti na bynta ki paralok parajor, na bynta ki paramarjan kiba don ha kane ka dong ka thaiñ. Bun ki briew jong ngi, bun na ngi mo, khamtam hangne nongkyndong. Lada ngin ïeit bha, lada ngin pyrkhat bha, kum ki longkmie, kum ki longkpa, pyrkhat bha ïa kine ki jinglong jingman ïa phi ne ju. Lada ngin ïeit ïa ka jingim ka jong ngi, bun na ngi ngim pat nang kumno ban im ha kane ka pyrthei. Kumno ban im ju ha kane ka pyrthei. Bun na ngi ngi pyrkhat ba ban im ha kane ka pyrthei ka donkam ïa ngi ban trei shitom, ban rep ban riang ju, ban ïoh ja, ban ïoh ba, ban ïoh syrkhaw, ban ïoh ïa ki jingrep ka jong ngi. Ba ngin ïoh ban pyndap pynbiang ïa ka ïing. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong ngi. Bun na pdeng jong ngi ngi pyrkhat ngin khaïi, ngin pateng, ngin kamai kajih khnang ngin ïoh ïa ka pisa ban pynbiang ïa ka ïing ka sem. Kata ka dei rukom pyrkhat ka jong ngi. Don ruh na pdeng jong ngi kiba la kham shai, ki kmie ki kpa, ka jingthmu ka jong ngi ka long ngin pynstad pynlang ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Khnang ba ynda ki la stad la nang kin ïoh kam ïoh jam bad kin ïoh ïa ka bang ka dei ju. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka long simple beit, simple. Ka mut ngin bylla, ngin trei, ngin ktah ban ïoh ja bad ban im. Kata ka long ka jingim ka jong ngi. Hynrei Lada ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, lane lada long kumta kumba ngi pyrkhat ban shu bylla, ban shu trei, shu ktah, ka biang ïa ngi. Lada long kumta ju lada ngi thmu ka jingthmu jong ngi tang ban ngin ïoh ïa ka bang, tang ban ngin ïoh ïa ka spah, tang ban ngin ïoh ïa ka burom. Lada long kumta ka mut lada ngi phai sha kine ki riewhei riewaiñ, ki MLA ki la biang ka spah jong ki, minister ki la biang ka spah ka phew. Don ki ïing ki longïing longsem kiba la biang ka burom surom. Te hynrei balei ka jingim ka jong ki kam pat hun? Balei ka jingim ka jong ki kam pat hun? Lada ngin pyrkhat ba ka spah ka long ka thong ka jong ngi, kito kiba la don spah pat balei kim pat hun? Balei ka jingkwah ka jong ki kam kut? Ka don ka khubor ha ki snem kiba kham mynshuwa, kawei ka nongrwai pop song, jong ka nongrwai kaba la don nam bha, kaba la poi nam bha bad ka spah ka phew ka la ïoh bha. Ka kyrteng ka Britney Spears jong. Ki briew ki ïaroh ïa ka jingrwai jong ka bad kat shaba ka leit sha ka pyrthei baroh kawei, ki briew ki ïaroh ïa ka, ki pdiang burom. Hynrei ka mih pat ka khubor ba ha kawei ka sngi kane ka nongrwai kaba poi nam ka mut ban siat pynïap ïa jong. Ka mut ban siat, ka la shim ïa ka pistol. Ka mut ban siat pynïap, don bok lap ki paralok. Te kaei kaba la pynlong ïa ka haba kat kata ka burom, kat shaba ka leit ki briew ki burom, ka spah ka phew ka la biang. Hynrei balei pat ka mut ban pynïap ïa lade? Nangta ha kine ki shi bnai ar bnai ju, ngi ïohi ruh u actor Hindi ju, uba la poi nam bha, uba la long uwei na ki star jong ka film Hindi, u Sushant Singh Rajput ju. Ka spah ka phew la biang na dong sha dong, ka nam ka ju la biang na dong sha dong. Hynrei balei pat u phasi ïa lade? Balei pat u phasi ju? Haba lada ka thong jong ngi ka long tang ban ïoh spah, ban ïoh burom, kito kiba la ïoh pat balei ki phasi jong? Balei kim pat hun? Kaei ka jingkwah nalor ka spah, nalor ka burom kaba ngi la ïoh? Hynrei lada ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u ong, bym tang da u kpu, bym tang da u kpu ba un im u briew. Ka mut kine ki jingtrei shitom ki jong ngi, ki jingwad ki jong ngi, ka long tang u kpu. Ka long u kpu ban pyndap ïa ka met ka jong ngi. Ka long tang ka jingbam ban pyndap ïa ka doh ka jong ngi. Te U Jisu ba ong, ym tang da u kpu hi ba un im u briew. Mut ban im ha kane ka pyrthei ngim donkam tang ïa ka ja, ngim donkam tang ïa ka spah, ngim donkam tang ïa ka burom, dang don sa kawei kaba ngi donkam ban bam khnang ba ngin im ha kane ka pyrthei. Bad kata ka long, U Jisu u ong ne, bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ki ktien baroh kiba la mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Nalor ka ja, nalor ka jhep, nalor ki spah ka phew, nalor ki jingdon jingem jong ngi, ka jingim jong ngi ka dang donkam sa ïa ka ktien ka jong U Blei. Donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka proverb jong Solomon ba la thoh ha ka Ecclesiastes 6, ka lynnong 7, ka dkhot, ka ong kumne: Baroh ka jingtrei u briew ka long na ka bynta ka shyntur ka jong u. Pynban ïa ka jingthngan um lah ban pyndap. Baroh ka jingtrei shitom ka jong ngi na ka bynta ka shyntur jong u. Hynrei kine ki jingtrei shitom jong ngi, la ngi trei shitom katno katno, lada ngi lum spah katno katno, lada ngin pule katno katno ruh, kam lah ban pynkdang ïa ka jingthngan ka jong ngi. Balei kam lah? Namar ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym donkam tang ïa ka kpu, ym donkam tang ïa ka ja ban bam, ngi donkam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad U Jisu u ong, kita ki ktien kiba nga la kren ha phi ki long ka mynsiem bad ki long ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu ha ka ktien ka jong u u ong, kane ka Baibl ka long ka mynsiem. Hangne u don u mynsiem u jong U Blei, bad kane ka long ka jingim ka jong u. Nalor ka ja, nalor ka spah ka phew kaba ngi la wad, donkam ruh ban don ka ktien ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ban pyndap, ban pynkdang ïa ka kpoh, ïa ka jingim ka jong ngi, donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka lah ban ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingïhun ha ka mynsiem ka jong ngi. Bun ki riewspah, bun kiba nang ba stad, ki la biang na dong sha dong trei. Ka ïing ka jong ki ka kulmar, ka ïing ka jong ki ka pait ka pra, namar kim ïoh ïa ka jingïhun. Kim ïoh ïa ka jingïhun. Namar ki lum tang ïa ka spah, ki wad tang ïa ka jingstad, hynrei ka ktien ka jong U Blei kam don. Namar kata kum ki longkmie ha kane ka por, nga kyntu ïa phi, to phin hikai lem. To phin hikai lem ïa ki para bangeit kiba don ha ka balang ka jong phi. Ba nalor kine kiei kiei kiba ngi ïoh ha kane ka pyrthei, ka donkam ruh ïa ngi ba ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka donkam ruh ïa ngi ngin mad ïa ka jingbam kaba kynjam mynsiem. Bad ka donkam ruh ïa phi kum ki longkmie longkpa ban hikai ïa ki khun ki jong phi, ban hikai ïa ki paramarjan ki jong phi, khnang ba ki longïing longsem bad ka jingim jong ki paramarjan parakpa ki jong ngi kan long kaba shngaiñ, kan long kaba dap ba shlei, bad kin wad ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong ki. Namar to leit na kane ka jaka, to phin long ki nonghikai. To phin long ki nonghikai. Bad U Blei um kwah, um donkam ruh ba phin da nang bha ban hikai ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei nga ngeit ba baroh na phi phi long ki kmie, phi nang kumno ban hikai ïa ki khun ki jong phi. Lada phim nang ban kren ktien Sohra ruh, phi hikai ba ktien jong phi lah. Hikai ïa ki khun ki jong phi. Wat sngap. Lada phi ïohi ba ki kpa ha ïing ki bakla, to phin long ki nonghikai. Shlur ban long ki nonghikai. Lada phi ïohi ba ki khun ki jong phi ki bakla, to long shlur ban hikai. Namar U Blei u la ai ïa ngi ka hukum bad ka bor ba ngin hikai ïa ka ktien jong U Blei. Moses la pyrshang ban complain ïa U Blei. Haba U Blei u phah ïa u Moses ban leit sha u Pharaoh, Moses u ong, kumno ngan leit namar nga thnul, ngam nang ban kren. Te bun na pdeng jong ngi ruh ngi ong ba ngim lah ban kren, ngim lah ban hikai namar ngi bieit. Namar ngim nang ïa ka ktien Sohra, namar ngim lah ban ïathuhkhana. U Blei um dawa ïa ngi ba ngin long kiba nang. Hynrei to phin long ki nonghikai ïa ki ïing ki jong phi. Lada baroh ïa ki kmie ki kpa kin long ki nonghikai, mut ki khun jong phi kin long kiba tipsngi. Bad lada ki khun ki jong ngi baroh kin long kiba tipsngi, ha kane ka dong Langlundai um don shuh ki khun samla kiba ïaid bakla. Um don shuh ki khun samla kiba sniew. Namar kata, to phin long ki nonghikai. Bad U Blei u la ong, hato mano ba la thaw ïa phi? Mano ba la thaw ïa ka shyntur ka jong phi? Mut ngim don ka complain ban complain ha khmat jong U Blei. To long ki nonghikai kumba phi long. Lada phi kren ba ktien jong ma kren ka ktien, ka ktien jong. Ei koit re phi khun, lada ïaid bakla ne. Ei koit re pa ban ïaid bakla. Phi don ka hok ban ong kum ki longkmie bad nga sngew ba ka seng kynthei ka buh ïa kane ka tnat treikam temperance. Bad ka jingthmu ka long ba phi ki longkmie kin long ki nonghikai ha ki ïing ki sem, ha ki shnong ki thaw. To da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih, nga ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Tang ïa kane.